close to the eternal road. Hakane ka pong apedang somha ya pi baro kinong pet. Nganget utrai udan ya gaban kerku ya pi hakane ka sungi. Ngan keren hakane ka sungi ka de syapang ukpa. But bo ukpa uday ban long uay hakaktin ka jong try ka hikai kumno syapang ka jinglong ukpa. But hapa ka Bible hakapor ba pen kala ya ka kentien parents. Ki pen kala bet kumne hakaktin khasi ki ong ban buram shua ne ban kongu yala ka keme ki kpa. Kawan baik kekentien keme syaban wan kupa. Handa hapa ke Bible pida pet jaga dekat ke baar isti Shillong episode sendiriu dekat ke baar ke ong tu buram yalo kupa bat yala ke keme. Kata kade haga origin ne haga original translation ne haga Greek latho ban buram yala kupa bat yala ke keme. Handa pinda pet jaga dekat ke benengkong jal nong ke bahan riu. Fio I hang tu ba ong syaban kongu ya ke keme ki kupa. Haktin parang finio igene na kentien parents. Hakani ke jaj ben riu jungi bun sing ida ong parents ka sedang bet na ke keme. Kanang ta sapoi hau kpa. Hapa ka Bible parang ka kram tho sya ban buram bene ban kongu sya ya ka kme ba kpa hanai kong parents. But ka khot ka ba line ka ong menyo man bha but menyo Islam ha ka perthai. De khot basau ka banga kwa ban kren ka ong piru ki kpa tu wat pen bitar yala ki khon. Hang ni ka kren sya phang ukpa but ye ka kamram ka jong ukpa. Ngidon ha ka ni ka jaj ben ring anong ye pi. Hey bo ukpa nganong ye pi umdan ye ka jingkit kli na ka banta la ka jong ka long yeng ka long sem. Kanor ki bapet hangane ka jaka ngam tip pi dei bidang samla ne vide bala shongka hande nga kwa ban kren chapang ka jinglong kpa. But habang kren ye ka jinglong kpa nga kren ye ka long yeng. Nama ukpa unum la ban dei ukpa lada umdan ka keme. Balada umdan ukpa ba ka keme unum la ban don ki khon. But habang apet ha ka jala ka jongi nganong ye pi. Hey ba ka don palat ka jing pathar haga shongkha shongman. Par kham tam ngidon hagi ni kisngi haga por jong jing haga por ka bajin jinjar. Ki ba bon ki ba phone haga ni ministry but ki padwai ye ka ni way ki ong dwai lem na banta ukpa. Ba umwan yeng uja na yeng umdan ka jingkit kle ban pendap yeng bat kum ta ter. But haba poi kim kini ki jat phone kanong ye fi haga ni ministry haba ngi dwai nam ta jong ki ngidon ni ka ni wi ka jingkli balai ka jat beru jong ka long kum ne. But namar balai ka long kum ne ngala ban ong fi de tang ka way bo kpa usakma na ka Nongkhryiem jong ktien ke jong Blei. Ktien ke jong Blei ka ong na ka sam chispa arpunyo. Ka ong leno ay la ngingi teye ka yeng. Lam daw try uteye ka. La daw try teye ka yeng. Leno ay lot. But utry uteye ka ta ka yeng. Halor ka Nongkhryiem jong kpa. Ba bon ka yeng anong ye pi. Ba pet ha ka ni ka por ngala ban ong ba pi pim don kpa yeng. Pide tang riu kan thei ba pi pen he pen san ne la ki jong ki khon hare balai ka jia kum ki ne ha ka ne ka jala ka jongi balai ka don ka jingjot kat ne ha po ka jala jongi ha ba pi pet ha ka por bo akhan wala pop ha ka testament berim hadin jong Moses abu Joshua ushimti nganong ipi banyalam hadin ba ki job ye ka Jericho ha ka jingalam ka jong Joshua hadin jong ka ta kile ban yale ya ni ka thma phinlap ye ka ta na kitab Joshua bar ka Shillong ai hande ki remno ye ka ni ka Shillong ai ka daw wede bo Blei ong namar bagi Israel le pop but habo Blei ong Israel le pop jing si sha mdei ba Israel le pop la le kumno Joshua ta ka por ula khot ya baro kita ki jaj ula penyang ya ki jaj bat na ki jaj ula penyang ki long yeng bat na ki long yeng ya ka yeng u penyang bat ulap bo de akan bat ngida pedro mentah ha ka ri ka jongi ka don ka jing jot ka ba kraw nganom la man keno ya ka ri namare ka ri kanom la bandai ka ri lada kam don haga imlang ka salang. Ne bagi ong ka community ne ka society. Parada ngam la man ong baka don ka community ne ka society. Lada don ya kata ka family. Ngala ban ong ifi. Lada ka longyeng ka jot. Kata ka imlang ka salang ka jot. Balada ka imlang ka salang ka jot. Kata ka ri ka jot. Ka bamut ka problem ne ka jinge kam dei haga imlang ka salang. Kam dei haga ri ka dei haki longyeng. Kalong kumjuro mentang ngi kwa ba kari kan bet. Ngi bishar syapang kari. Hari ngi klet syapang ka long yeng. But man ka yeng anong ye pi kadon hapreng jong ka chingchot. Kam ta me anong ye pi akini ki arsna madu araja arpo bat arpo way. Hagani ka klam anong ye pi. Bun ki long yeng anong ye pi ki jot bat ki pra. Namar baleng ka pra. Namar ki suto ban long ka long yeng. Habdon bun ki benta. But kam ta me bandon ublei. Berngiyo ya kini ke benta hakini ki por ki bamenta.
Baga Bible kekeren hang nir kebang sedang na sti sinong Ephesus. Ba kekeren sepang ukpa ba umdei ban penbitar ya laki kon. Ngantep kat nungut ki kon ki bitar ya la jong ukpa. Bat kat nungut ki kon ki ong tek ya kentien bu Jesu ong. Hai gospel jong Matius eli lama sabaktani. Blei jonga Blei mela eno yanga. Ngantep kat nungut ki kon ki yamat ki perta ya gane menang kopa Blei pila eno yanga. Blei pila eno yang ikumne. Syai pija. Ko ki kpa hagane ka singa kwa ban kren. Yo ki kon ki yam ki pait donut. Bat ki bitar ya fi benong kopa Blei fi eno yanga. Ngalale ayu ba pila eno yanga kumne. Pabon sen shenrang beriu. Usakut haga jenglong shenrang. Hare umpoi saka jenglong kpa. Bat haba umpoi saka jenglong kpa ka long yeng ka long ka bama ba. Dei kata pi ki samla ki shenrang be pet haga ne ko pot kan mau. Ban yo samla ka long ka besuk ba. Man poi haka shongka ka long ka besuk ba. Hare ka balong kpa ka dei ka lungkor ka bakia ba pi haban ba. Bat pi tep haga jala ne haga ri ka jongi nganong ye pi. Ba pin yo ya ka license kali. Pidon kam tang ka kerta ka jong pi. Ba khat pras nem shaneng. Bat pide baladangnya, pide lecture DTO kita interview ya pi, kita kli kita test ya pi pinang ne menya kali aden kata kisah ya pi kata ka license. Bat pila banyak ya kali. Hade haba breu ya thok nganong ya pi. Dudan kono ka jingkali. Kamdan kono ka weiru ka jingkali ya breu. Pila ban kit inga dengan lengkor ka ya pite babun bah ki breu nganong ya pi. Ki ya thok sya hadin kata ki sawat kam. Bat ki ong le yu, ki perkhat baka kam kin sawan hadin. Kajing songkha kan wan nongkong. Hari ke Bible ke batai ni kitab Jenesis. Hal nong ke baar. Habau Blei ubu ya ubriu hak peradan. Uang nentrei bat men sumar. Hadin kata usa pelong ya ke briu. Hari haka perthai nge bangingiyam. Nge snashwa ya ke long yeng. Hadin kata nge sawat kam. Bat hadin kata kat ni namar bamiok kam poi ya ke shrut ya mai. Namar ke duna ke jing kurdu. Bat hadin kata ya poi ya ke jing pat. Bat ke Bible ke batai haba poi ke jing pat. Haba ngapuli ya ke ktien ke jong Blei na ke kitab Malaki. Kalau nong kaba ar dekat kaba kat saw hadu kaba kat nriu ini pulih hakan ini kapor. Penban piong namar Blei namar ba utrai ulalong usaki hapadeng jongme pat ke tengah samla jongme. Ya kaba mela shat kala la kalong kalok jongme bat ke tengah ke jutang jongme. Hatu ru ula penlong ya ka wei neem ya ka mensim kadang tam hau namar Blei te ya ka wei ula wat yo sambai beriu Blei ken. Namar kata tu sumar yala ka mensim barwan a yanu ba unshat kala ya ka tengah samla jong u nabanga isi ya ka ba ino ong utrai ong isi ya gay ino haktien parang gawan na kentien divorce ada ngakren ya ka jing shisha haga jalla jong i bun kidai ki bala divorce haba da kren divorce kani ka kentien divorce kawan hadin ka jong jutang kabamot haba ubreu bat kabreu ki wan haga jutang haga shongkha. Kabamot ka jing shongkha jong ki kadai haga jutang. Nama ka Bible hang nei ka keren sepang ka jutang. Namar utrai ulalong usaki hapadeng jongme bat ka tengah samla jongme. Mut utrai udeng saki ya kata ka shongkha. Haba ubreu bat kabreu haba ki poi haga ta ka shongkha nganong ye pi ki wan shaka yeng mane ban ya thok nganong ye pi. Ken mau haga ta ka sngi nganong ye pi ka saki dei utrai hapadeng jong ki arngut. Bala na kishet kala nganong ifi kimshet kala iwe kishet kala yo try basaki ya ka shongkha jongki nganong ifi dei nama kata kaninga kentir divorce haka por jong Moses wanra ya kata hare haba kiwan man kali yo Jesu ki parisi u Jesu haka por man kong por bo Blei la thau klam thau ya ka jingya wang si sen bakla long ka we dei tang ka jingyap man panya khla ka jingya tho nganai ka jingya shongkha ka long thek ko mo breu urung ha sipai but u breu ne ka breu haba poi haka shongkha ki le basu tho dei tang ka jingyap man panya khla berkira kular, ngano fiu sipai shaban long sipai habada bam smai. Wat ke shongkha ngano fiu ngamong bam smai hendak kia kular iwe. Bar haba kia kular iwe. Bar kia kular ban yakit iwe. Ban ya ba iwe. Hari sosi banong fiu ngaklan ni ke jiksi sha haga jala jongi. Babon ki briu kiong uniu de ukurim jongane utanga jonga. Kani ke de tengah jonga ngaju kelingong. Pan saki yanga ba uniu de tengah jong fiu. Pini yang agi ke lada menta wat menta ba ai kini ka vaksin kami kini ka order ba kim dei tang ban shu om ngila ai vaksin ki happen i ya ka to jing tho ba ki ladap ai ka bamut khalam ka jing tho kam dei ka bamut ladap ai bala ban kam ha ka shong kha ka jala jongi ba bon gi ong uni de lok jonga kani de ka lok jonga har lada ong persisha ki ong
ngim dan ye ban pensisha bo ne di kurim jonga pensisha de tang kata ba ngidon kon na u te tang kata han rem dan ye pilai kular pi shongkha hey menno kanot tarik umtip ye kaski shongkha kim tip ye ruem ye kata namar bale baka bible ke keren ye kata ka pop ayu ye kata haktien pareng gong fornication ubriu bat ka briu ki poi haka jing hap haka shongkha shwa bakin yo ya ka jing ti kurim bad ya kata la khot ka pop fornication aktin pareng but haka bible kasi ki ai ya kini ki kentin ya kata ka pop ka badan kong gong auria baar la ong klim balai la ai ni kentin klim auria haka ar koren khat ar puwei pinyo ya kata nang tangan ong yepi la ong ru ya ka jingle jaklia baro episode sunline kini gide kita ki kentin baka bible ka pendon kam ya kitu ki basyongkha klem dala don ke jingkular ne klem dala pen kentang ngan bo yang ni ke jingkli menta kan utali ki longyeng ki badai si sha pyong ne de lok jonga kan de ke lok jonga hatu ka syongkha jong pi la pen kentang ngamong perskam ngawan ra ke kentien la pen kentang Lamar ladang itit kan no katiar ngi hapan pen kentang ladang isna ya ke yeng anong ye bia bau usna ya ke yeng unum kiyo hata ke yeng hadu pat yo ya ke jaseng yeng ne pat yo ya ke ban pen kentang ya kata ke yeng kat no tame ya ke shongkha don kam pen kentang hari babon ladang ala ban ong ye pi lada si pau teli ki long yeng ki don ki bala pen kentang trai la ban don tang lai nyau teli ki de ke ki bam pat kentang bat ki hap ha ke pop ha ke pop ayu aurea klim aurea ya ke jingle jaklia. Balada hakum kita ke pop pidan, apa fikah ya kikon. Wanun perkat bagi kikon ke long Blei. Teng Blei kikon kidan bat ka perthai. Namar ke shongkha jong pi ke dang deha ke pop. Namar ke Bible ke keren ya kata om manga. Babon sen ngim ji ya keren ya kane. Ken maru ya kane ngabun nga keren ki Kristan ha kane ke por. Namar kamdon haki wei pat ki jatnyam kim don nganong fi ke klim ka aurea kamdon kum kita. Hanre haga jingi kai jong ka ktien ke jong Blei ke don kane ke kentien. Barkani ke pop ke penmi nganong ye pi ya ke AK ke basnio. Ke Bible ka ong ke bainong jong ke pop ke dege ke jingyap. Bar ke jingyap kamwan kum da. Dei nama kata ngi yo I mentah hey ke don ke pop. Bar ngi yam nganong Blei yo sngo. Habanga ngadwai bon ki kentai pi dwai. Pi yam nam tau lok jong pi. Pi dwai bon ki rangba pi dwai nam tai lok jong pi. Blei kala bamot. Kadaw ka day gani. Blei yo sngo bat jubab. Dei mga baong kata. Hindi pet yang po na kitab Isaya. Kalnong gaba san po kundai. Adikot kabanun kong baar ka ong gumne. Hai kami ya ka ktiu try shamla penlingkot kat ba kamla ban penem. Lem ne ka skor jong u ka ba kya kat ba kamla ban yo sngo. Hari ka jingbam hok jong pi kila panya klat no hapdeng jong pi badu Blei jong pi. Bad ki pop jong pi kila ka ya ka kamat jong u na pi. Kat ba onum sngo. Ka Bible ke keranang ni. Ka pop ka penlong bau Blei onum yo sngo ya ke jing dwai. Berkai kata ka pop namar ngilai klet no namar habal ngilai poi ha ka shongkha la si postnem kat san snem ngi klet no ba ka shongkha jongi ka kham sham la pen kentang. Kham sham la yo ke jing dwai. Blei ngai keren ya kata namar ka ski ba pi shongkha pi wan ban ye tu aye banau mei ngala armet ka kan thai breu ka wan ong. Nyau senrang breu wan ong ka kebe mei ngala bakla ban ngam jungnyai ban ong la bakla ka ditang ha jing telot ha ka do. Haba pialang samla pialang pi pelut por ngan ong pi de ki kenta bat ka do kalong ka telot. Pila ban hap. Ka Bible ka keren ya kata ba ka do ka telot ka mensim ka klanya. Ka do ka telot lem sutu ya kata. Bat fitip ka panmi ayu ka pop. Dei ma kata ai ba pi yo I ka pop menta kat ni. Ba ka roi ha ka jala jungi kam dei ba kala suroi kum ni. Namar. Kala dong lupa ka pop. Ba kamlang ban pen khoj ya kata ka pop ban pen gentang ban pan map na utrai. Ka pop kadang roi ba kadang roi. La keren lupa ka Bible. Upol upen syai ya kata ka balang Nongkhryiem. Wang ada ki kme ki pa ki long ki ba kentang ki kon ki long ki bala kentang. Hanroi lada pi ki kme ki pa ki long ki ba kentang. Ki kon ka bamut ki long ki ba kentang. Lada ka shongkha jong pi ka pat kentang. Pi perkhat kum noi ki kon. Pi lengok kum noi ni kon la stang bandi kita la stang ban lek kum ta. Yo ka dei ka daw. Pi kampet na dun na telong. Na dun ka basdang. Yo ka daw dei ma pi hina. Ngam keren ya ban penmong ya pi ringa keren ya ba pinyo ya ka jing pen kya ka ba janai kan ma wei pe wei nangi ngi wan ha ka ne ka slak no ban le ya ka business ne ka mon ka jang ukpa
Pada ngikwa ban le ya kata ga mon ga jong pa ngi hab ban ri kendong ri khoj bat pen kentang ya la dia khmat jong trai. Hab ban pen kentang. Nai te yo hab hakane ga pop au ria. Nama raga por ba piwan mani tu imei pala jong benong mei ngala arman ne piwan haye wi dong mo ngala bakla kikme kikpa kila mo ni kon pilale ki ka badai tam. Ka ba batam pilale. Oh so kemen. Kan mau ha haba ki kon ki wan ye tu kum ta da no pa no ka kime benong ni pilale ki ka ba pha fitep ki bitar ki da tim ki da mai. Bar ka tu ka jing tim ka sakut hangi. Yong belingi sakut kan ne. Fi klet don bor ho tlet. Namar pila yo tu jing tim. Bar ka tu jing tim ka bod bat PJJ fidan. Bar ka jala jong ingi yo iya kata ka syong ka jing patar. Nga Shillong ka kan thai bru ka tip o new day utanga jong kiwe ka kloi ban pediang bo kro bo ngangan ri pa. Nga i pala di pangan ri pa. Bar ki ongani ri ba ki klet. La da wangan ri pa ka ba mot shwana pi bu ye syong ba ka ta ka bru ru. Wang kum no ngan ri pa. Habo la tok e ka we ya pi num tok. Hoi haba pat tip you try ki don ki beri bekala bamut hadin jong kata ai ngo you try bi kala bamut no ada ki babon ki tok kon ta nama robon ki ong ngai i je pi ko ki samlang akwa bang kren ni po ki ong ngai i je pi ada ka jing i kap sedang na ka jing dei ngastron aktin greek ka don ngani kentin bong agape unconditional love ka jing i klam da bu no no kendon kata ka ni ka jing i hapang si kurim ki le ben don ro nganong fi kan mau ki khon ki don kam you pa ba di ka kwe hari babon sin nganong fi Kani ka survey ki ba kile hapo US ki ong kumne. Na ki kme ki kpala na ki bamlay jeseng. Ki khon ki ba kalabamot na ki. Ada don sispangot. Kalong yeng ki bamlay jeseng. Na ki ta ki yeng ki ba mi tang si potli ki long yeng ki khon jong ki kin sakriyo Blei. Na ka yeng hey ba tang ka kme ka sakriyo Blei. Don tang kumba arpo sangot. Ne 1% ki ban mi ya ka ban sakri yo Blei. Hare ha ka yeng bo ukpau sakri, wala na ka kme gam sakri, kapoi hadu kumba nyo po persen. Ban ha ei bo ukpa ba ka kme ki sakri lang, kapoi kumba kan 10% ba ki khon ki sakri yo Blei. Te perkhat ma pi ya kata. Babon ki kme ki pa ki pha jaseng ki khon ya jong kim tra leit. Babon ki kme ki leit ki jaseng ki dwai han ki khon kim tra ban bod namar ukpa am tra leit. Ukpa ujangai la de, wang kebot ya ka kme. Hari ngiklat ngidon ye ka cingkit kle baki kon jeng ikin poi sei lada gi poi habaneng nganong ye pi ada ngi poi hang ta do Blei kli wang ai kon ye pi pileu gitu gi kon mla banong senrang di kur jong amo ini gi kon gi mla banong ye kata nomor kei bong ka bai bu nganong ye pi ngi haban yat kan ktien ke jong Blei ngi haban yat kan ktien jong Blei lada kumu kpala da ngam hikai ye gi kon manoban hikai hari sosi nganong ye pi bun ka yeng ukpa umdan benta ya ka ban hikai ye gi kon hagalenti ke jong trai But biyong ada ukpa ba kumno kata ada kami ke jengkeli. Nama ukpa udah ni ke jengkit kli ya kaman pendam. Habo Blei utau yu Adam. Ulah shem naga taga dongmen. Hadin jong kata pindah pulih ke lenong ke ba ar dekat ke ba kat pra. Blei ukam tau ke tengah yam tau Adam. Ada ke Bible ke ong Blei ulah tau ke nong yarap nam tau Adam. Kamu bakal ke tengah, deyu? Ke nong yarap. Kamu kay ba hikai gi kon katanga ro kan hikai kata ka chui Fio baga Bible ka batay hang ne ha record ka bakat pra thau nong yarap hadin jong kata ha record ba arpo ar habala penlong nong yepi ka Bible ka batay bau Adam Ukren kumne ha baga ni ka briu ka wan manieng tiu try bau Blei la penlong ka briu na kata ka ingkrung ya ka ba ulala shem na utau briu but ulawan lam ya ka hau tau briu baru wadam ulaong kani menta shisha kalong ka shiing na kishing jonga bat ka do na ka do jonga ya kani ken on khot ka briu namar ba la shem ya ka no briu namar ka ta ken ubriu un ino yalau kpa bat yala ka keme bat un yaine bat la ka tanga bat kin yalong ru ka wei ka do fi hakane ni ka kentien ngano fi umdei bo Blei wong ni ka kentien khot arpusaw wadam wong ni kentien habo yo i ka ni ka briu wong lamar kata ken ubriu un ino yalau kpa Fisyaw lale kata. Nama kani ka briu ka ba mi so u ino u kpa ba habneng uru bam lang. Nama ula ong lupa ula pla lupa ya kata ka kentin ban ino ya lau kpa. Dei kata u Jisu wan man penbet ya kani. Wong kum ne ha ka gospel jong yonis konong ka bakat saw. Wong wat ki kuslai na ka donut jong pi to nget pi hau Blei to nget hangaro ha ka yeng u kpa jonga don bun ki pulit syong ne. U Jisu penbet ya kani. Wa pim dan kam man ino ya u kpa. Han roi pila ban lech saka ying ke jong ukpa nama hangta don bun
ki pulit ne ki kamra. Vio, hey bu Adam ong ban ino, lamar kan ni kebriu ino, u ino sya yu Blei. Babon ba ki briu, haga syong kha ki klet yu Blei. Ki klet no, yu tau Blei. Bau kupa ha bau klet no yu Blei. Nganong yu pi. Ula klet ban hikai kum noi ki khon. Ka Bible ka kren, haga long yeng. U Paul u hikai yang ani ka bentan naga stage ki nong Ephesus. Haga nong ka basan. Ada ngipet yang dekat ke ba arpulai. Na bau tengah ulong ukli jong ke tengah. Kumbau krisru ulong ukli ke balang. Haba ulalong hi unong pen em ya kamen. Ke Bible ke batai hang ne sepang ukpa. Ukpa ulong we, ne tengah de we, ukli. Ba kani ri ke jingkli, manu balong kli ha ke yeng. Lada ukpa ulong kli ha ke yeng ban hikai ye ki khon kalong ke ba kata ke yeng anong yipi. Baru kepau haban sutu ba ma dei tang ukle dan hapok jong Jesu. Dei halo jong Jesu. Ba ka tengah ka dei hapok jong tengah. Kan mau yang ni ka wei. Ki siong mo. Dapat doi pastor lek kumno bo Blei labu teh. Mo ngilai apoi teh pastor. Hari ka jing si sam dei bo Blei jet. Pi jet hi. Me jet hi. Wat kan no yu Blei. Lada Blei upen jet nam ta jong i fitep. Kam krau ban bayok kurim un penjet ya ka jing penem. Hada ya ka jing penem wai ka mon lai lut. Kum no via ka syong kha vi un pen bor ai. Ini klam pen bor. Syukun no yu Blei. Blei li plim tip i eru am. Ka syong kha le klam pen kentang yu Blei ngam don matai ai ka klam saki ya ka syong kha jong pi. Nga klam saki ai ru. Hada keno ya no. Ya Blei. Pi ki nong pet. Pi keno bhai yu Blei. Keno ya la dia. Menong Blei ngala lepop. Haka por bangadang samla ngala bakla. Bat bun sen ngasih longo. Fitep kano no ka benta haka ba kenjado ngilong gumne. Ci sen bang ngila bakla ngim ju bakla arsen. Cuma kano no kalenti bang nginya ci sen bang ngila sentuh ngila haka sen ka baar ngidayat nang ta. Ngila pan scam bahaya la de bang nginumur. Hale ngalongo haka syongkha tapi. Ci sen la bakla haka baar ni kumitan. Wah. Kata ka ka ma, namar Blei. Ni kam sutho ya ka ktien ka jong Blei. Ba namar bangim sutho, ano vi haka basdang hila la bakla. Ka bamut ka bahadin le, babun ka la bakla. Nganget lambang ka jing hikai kan ai men sim ya pi ba pila man penbet ya ka syong kha jong fi. Om nong pin doi banong atrai pen kala la fin ong atrai. Ngadang doi pen kala ya ki we ngadi manga ban kala. Ngadi manga ban pan map ya ka pop jong a. Ai ngu bo Blei mju kan taj nganong fi. Hari Blei haka kitab Malaki udah keren. Ya kikun Israel ne. Uang tu kelak bemut nama ngayo i ba pi pelat ya ke tengah ke jong pi. Blei uang isi ya ke be eno ne ke divorce. Blei udah isi. Namar kamdon ke jing eno. Haba si sen la poi ke syongkha. Bat kamdon ro ba pin test drive shua. Ha ke syongkha. Pi hab ban su thu. Kadai ke jing alam do men sim jong try. Bat kum joro da ka rai ka jong pi wa fi su tho dei nem dei kam dei ba pi ya da ka emotion da ka sngo ka jong pi ya kum ki breu ki balat tep ka Bible ka ha kitab saya ki breu jong ki sakmano na mar gai ka di juna ya gai ka jing tep fi te ba ka shong kha ki lai tu breu an kong wang nga sai di ma teng teng o ka vyang le fi di teng teng na ka teng teng poi di man ka si phim tep la no baru ada betul lupa pi pat kam senang you lele ngai tenat pi di kam subun lano kala phim te pilai yu lupa wam julai balla ada fi ang ngai palat you ni dala syong kha pi pat khat ka pisah kan ha hina benang kadum ha ta namar pilai yu lupa pi kamla ban shim ya kata ba pi rahi ma pi wanum keno you know ngingim dei kata ka jalaru heiba mo hakiwe ki jaj benriu baki penwat da kepah baka keme ki penwat mo persa harangim dei ta jaj benriu ngia wat hi ladam nang wat hi syong samla sa nga aingu ki ba syong samla dei ka tau pol wong long ko manga wong syong samla namar Blei usutho wong sen la syong kha hapun sobha ta dei nama ka tau usutho wong na yo nga bakla na ka lengkot dei kata hari kata la do Blei ai ka bor fi ado Blei ai ka bor ka long ka ba hari ka ba sosi nga nong i pigi breu hadin bala syong kha ki kwa pat bania klat bang syong marwei pitep ya ke baki keme ki kapa ki le ki khon kin on lada ka keme ka yo ulok buat ani tho i fi go iding si sha ka yo ulok buat
Lada ka keme kam kala bamut, kata ka yeng kam kala bamut, ka bamak bagi kun kan tayro kinyo utanga babuat. But pi kum ka keme pinum la bersneng ro. But pinyo ibet ya kata. Lada ukpau baklem kun jong bonsen undai baklem. Kay kada nangkong unisi bahai ukpa namar balai kum ta. Hari ha ka bakut mo uru ule ya ka juhi kay ka ukpa ule. Nama ka Bible ka ong ka pop ka yar pateng. Ya kay ka ba isi ya kata onle. Nangkong ngai ki kon ki ba isi bahai ukpa badi. Ha bakut ila jong ro song badi lang. Hari isi ukpa nama ka pop ka yar pateng. Fitep ka Bible ka ong na bau Blei lo kata tai ka pertai ula IT no. Ukpa ba it ukloy ban IT no yala de. Nakabanta ki kon. U IT no yala de manong ki kon kin bet kin biang. But bon sen ko ki kristal ngi de breu jing ngim jeng kampan kre. Ngi klet u Joseph. U Joseph u pen kre ha ka news nem por poho nakabanta ka ta news nem kan nem snio. Tang kata hadin kan nem snio su thu kan non bang ka por bet hadu ka por ot na kunum no kan dai snem. Udah pen kre ya kata. Wanum pertubut ya ka yeng bat pin pertubut bang kwa lang kum ki wei. Hari fiong ka yeng jonga ngan ya ka ha kan Nongkhryiem ka ktien ka jong Blei. Amen. Fitep u Blei u bo yu Abraham hapdeng ki bam ngai. Hadu Abraham usu tu abau sa hapdeng ki bam ngai. U ri kendong ya kala ka jong ka long yeng hadu bau da dei ka por jong ka jing song kha jong u Isak u pa yu Shakri jong u Blei wan ya ka Kurim na ka yeng ka jong Nahor. Wangam kwa bangan ya sno bat kane. Ngisa ha kane ka pertai wat ya sno bat ka pertai. Wat dia pertubut bat ki wei baki ki yo kum ta ngarong ade menyo em ada pinang ban penkerpang bat kata sedang nu ukpa balada ukpa umnang ya kata kalong ka ba baka yeng kan bait dei nama kata teng ka Kurim kum baka ktien ka jong trai ka ong na probab arhuei khandai teng ka kentai ka suwan metang ban ya ka ja baru senrang ong kwa pet no balai ka kentai ka poi hadu kata pitep ka dau ka dei namar ka yo I hala jong ulok ki jing tu na sudah. Banga susi banong pi ko ken thai jaka pinlong ken nong yarap yu lok jong pi bon pi pen iman ni ga jing tu na da lei e lok jong pi ni pi le pim nang ni pi mo me jaka bra me se to le bet pi best bet pi bam nang pi bam ler para jong au hen men jong a baler tu perlok jong a baler pi kren kum ta tu lok dom yam namar pim ji ro hider ro teng asiong wadu pen bet tan ai bom le kan bom mon sin der pi si ro be ngadon darwai marwai ka surhan lo ris tenat ke sinwai roi ngaruh nama berai bong sotonat ke nyote dawan hayeng ni kalok nga kaya ro bun sen fi marsen poi hayeng kalok na jingkang mera cetayo marsen dok tayo la thai kata wan yang kan arbaji damian filatia jai utip benrung kumnok tu jai tia prabaji ong habli traino pakadu breu poi yang kan arbaji prabaji adu krek balik trai kabamut uniu breu ungkwa ban song hayeng pihak banwat ko kan thai breu balai ungkwa song hayeng mo yo kadi da mo pi ne bachu thnom chi sien do pat jiro mo pat pi kwa bo niu lok pat nyoro be ya pi ni pi le ma pi te ba best la hare ma pi pat ju yaro yo lok la jong mo no ada pi la le pi te ka ba dei an ni Blei ya pi ai ka sap ka ba kerpang pi pat juang ni ku ma pi tas neng apa ju i bro hare kan ma la pi ong tas neng yo lok la jong pi le kam tas neng shu ma pi jet yo pi kani ka di ka benta ba bun sen bau kupa teng umla la bersih milan ko nama kani kan nong yarap cakap kan yarap tapi cakap ban yarap penreman tapi utang suka keren pareng kindat keren pareng kramar kono ai lat sebut keren mat keren hang tu un salai ke ban keren pareng ana pim ai lat unang tang ban keren tin si nak tin pareng tai lat yu bon keren nak pareng bon keren nak tin ba ni kai ki kon bon ngar nang pareng ki kon do hikai are bon sen so si banong pi ka kan tai bro cakap kalong kan nong yarap kalong ayu kanong penyesirut kasu hala kasu barbau tentang kaklet kanong fi dei kata fitip kan mau usenrang beri kwa su ya kakeme kan mau namar hayeng la lupa kakeme ba su tunum bai mea ketia kloy bakum ta kakeme man kasi tunum bai kan don hayeng hadin poi bo la poi ka songkha ka lok ka trum kum kakeme hi dei kata uisi kan mau hayeng la jong rum ju song hadin kata hayeng lok rum song namar dan kame ni ngai ibe ka dur joka mai ya kalok joka ni ngamla dai kata isi kanong ifi wadum ai balong kum ta pi dei banang ban keren lada udiru dei jong pi vi lada udiru dei jong pi dei ta ka Bible ka hikai nganong ifi haga shti ka banung kong Petros la shi po ka ong kum no namar jaruba mon ban
i ya ka jingem bat ban yo i ya ka sngi baba tu un khang no ya utlit jong u naka basnio bat de ka remyang sentur jong u naka ban kren ya ka basyukor ka Bible ka ong ada pikwa ban yo i ya ka jingem ka baba tu khang ya la jong utlit ko ki kan thai ko shin rang fi de ban nang ban khang ya la jong utlit la da phim khang anong ya pi ka long ka ba e but ka Bible ka ong la da uniu kpa su tho ya ka ne fi tep ka jing duai jong kpa ro em unum yo sngo unum yo sngo ka Bible ka kran ya kata nang we Petros nong ka balai de khot be nyongan puli ne ka por ko pi ki shin rang kum jo da shong lem bat la ki tanga kat ba kum ka jing tip ba bha da ka ba ai buram ha ka tanga kum ha ka kyu ba kham talot bat kum ha ki nong yo banta lem na ka jingai e ka jingem knang ya ka ba num pen pep no ya ka jing duai jong pi la da phim nang ban ai ka buram ha ka yeng phim ya suk ha ka yeng la do tanga ne ukupa udwai ublei ang ano mes ngawe ka jing duai ro wow pila ban dei shakri jong blei phim ya suk ha ka yeng pile ya lap pi shakri ba yo blei ang ano mes ngap pa jing duai jong pi namar pi duai ki pai lang ki ja ki kamba ja jing pen kya kamut bang ha ka jing em jong pi pat kan don ka jing suk babon ngai i ha ka jala jong i ka don ka yeng anong ye pi ka bai itnat balashna da pai jing itnat hala fitep ka yeng da pai ikan cha ba kai ka daw namar ka ha ka bakan ja do tala tei ka yeng hala ka jing sisa kapat kalapat kata ka yeng na syakalong yeng kasakot tang ka yeng kum ka kenro kam kalalong yeng namar bu kupa don ni ka jing ket kale bat nganong ye pi babon ki khon ki yam ko pa bale pi la ino enga ki ayam bat pi ko mi kpa pi perkhat pi yo no di wei pat ikong pi perkhat pin suk hala kan ma shwa ba pin yap kan don mi ka to ka men sim ka badung abi kidan babun bahasa banyap nganong iping atep ya kata kia plapop dei namar kata ka Bible ka ong na ka sti ka banengkong yo honest no manengkong da khot ba khandai ka ong ta fin plan iki pop jong fi Blei un map iki ta baro kere sosi babun ki ap ondala temen na kini ki ke hapo ka jala jong i ba ka jia namar ka long yeng hi ka long ka bajot ta hei bu kpa dan jingkit kle ukwa ya ka buram na ka yeng nganong ipi kpa juwat ya ka buram namar ke ka ba ule ki khon ki su tho de banai buram ju kpa amen pi ki kpa ba pe wanum ong ade ban buram yang am ai ka kam jong pi kan penlong ya ki bakin buram ya pi aba pi ya kin so tho kin buram ya pi la da pi mlai ye la da pi cha na yeng pi po yeng ba po ba je kin su tho ba ni la kan cha bi pa khamwan yo ki khon stana ni pa da wan khamit le khambyang ni da wan kloi pun kul mar thaj dei namar ta namar balai klam su tho ya ga lengkor bang akwar bang kren ni pi go samla da su tho ya ga lengkor ko gi kan thai brio long ba start ka Bible ka ong ka brio ka ba start ka te ka yeng la da phim start lupa pod dang samla wan kwa ban long start on da pila shongkha namar hang ta pila kalabit tang namar ki jing kuslai dei kata start lupa pod dang samla da wadon ba pa kali pai chua kwa ban kren hang ni ka pos phong pa na mangai i hagini gisngi ba shau ka pam dan menta ka yeng bar ko ki kan thai brio ada ka jong fi kamai ret ro tang bo kamai buram ya kata jing manra ka jong ka o jing yo beng la ba pi dei long he pi kamai he hamara ka jala bang ingisa kan thai shamdang ye tre wan nyo beng yo buram yo na mau dei ba tre haban su tho bo shinrang tre kat bo tre pi dei ban buram yo pi dei ban ai ya kata banong nga aingo namar belai utrai ubu ya kata ka benta la da fi pet na ka ktien ka jong utrai nganong ye fi ba ka sara ka khot yo Abraham kenrat ka khot kenrat pina pet kam ko ngu ba man u kenrat ya ka sara ka ong ke me ye shong ba ka hagar to madam ulai ben ye shong pina pet ya kata hada ka khot kenrat makan tep ban ai ka buram ban pitep u Blei umpat syamla ikon ya ka sara hado baka kampat khot kenrat yu Abraham la fi pule kitab Jenesis ka khot kenrat u Blei ikon namar ka su thu menta ban buram la jong lok hak shwa jong kata ka penya yu lok kat bakamon shwa kata ka penya karki abang kan met karki nganar met ka Bible kam kren siapa Abraham bur kema ada bak karki ka sara ka keren ka ong la teman ni lok ngale la teman kumnu naikun kamlaman pediang ya kata hari haka kelemat baka sedang banong kenrat dia kata Petros upenan kam yang dia kentien hasti Petros baka sara khot kenrat Blei ule kamba ladaku kentai beri finang ban ai ya ke buram yu tengah jong fi Blei ule kamba aka yeng jong fi amen bat ko ki rong ba lada pi nang ban long kpa haka yeng
Blei una kurku ya ke yeng jong pi una kurku ya ke jing tre jong pi teng pi dwai balai ke business jong ka long kum ne namar trai ngang rang kurku ke business jong pi men kala nong bu ai ba palat shu men jot men yo lok ba bun ngot de kata ba me long kum ne mau trai u batib lot de kata kwa ban kran ha ne ko por kala ba mot kum ke yeng ko ki kpa kala ka ba mot pai sho Blei ai ti la de sho trai la da pi su tho ka shong kha jong pi pat chem la pan kan tang pan mahap na utra panong ngatrai uni umpat deu tengah jonga de ta ngadwai kamdan ke jubab ngadon khun hari kamdan ke jubab na uni umpat deu tengah jonga kane ga pat de ke tengah jonga namar mempat dan ya kaban sakhi ha ka shongkha jongi pihak ban kala ka bamut ha ni kapor ngai lambang ni ke jing kai ha ni kapor kan yarap ya pi kan pen klain bor pi pa pin su thu chapang kalong yeng kalong sam utrai na kur khu yangi ha ni kapor ke ba manta ken Sisangi ha ni ke jala ka jongi bababun ki long yeng ki dan ha ka jing pat ki dan ha ka jing pra nama Blei kum ki kime ki kpa kim tep ya ka Kamram kat kum ka ktien ka jong Blei bat ka yeng ka jong ki ka dan ha ka jing jot bat ka yeng ka jong ki ka dan ha ka jing pra bat sisangi ngai ha ka ni ka sngi lingba ka ni ka jing kai na ka ktien ka jong Blei kan pen pet ya ki khmat ki jong pi ba ka yeng ka jong fi ka long ka yeng ka bakentang ba ka jing shong kha ka jong fi ru ka long ka jing shong kha ka bakentang ba fen lat no na kata ka auria ba fen lat no na ta ka klem ki board jong ka jing dom ki bate ba khum ya ki jing mur ki jing perkhat ba de ka jing em ka jong fi ken ki dia lot baro ha ka kerteng ka jong Jesus Christ ba ngi na ka ni ka liang jong ka ministry ni ne leit ban duai lang na ban ta jong fi baro ha ka ni ka po pa jingi bhab nang lom khui kerteng ka jong mengi wan khma ka jong men he po ting Jesus Christ no panem jingi try ngi ai ngo sha ko try ba me ai ngi ka ktien ko try Jesus bo pen play ko try ki khmat ki jongi ko try hoi ko try Jesus bo bon ko try Jesus try ka ni ko po ko try ki long kme ki long pa ko try Jesus ki sakamano ko try Jesus no ma ka dunai ka jing tip ko try na ka ktien ka jong mi ko try ka long yen ka long sem ka jong ki ko try ka dan ha ka jing pat ka jing ya pra ko try Jesus ma kim tip ko try ki e ba ka ktien ka jong mi ka kren ko try shapang ko try ki Kamram ki kmi ba ki kpa ko try Jesus ba ngi ai ngo sha ko try ba ka ni ka sni ko try ka ni ka ktien ka long ka jing ko khu ko try ya ka jim ka jong ki ko try Jesus ba ga ngai ka na ta ko try ka ta don mau ko jong ki ko try ba kan pen pra ko try ka ta don mau ko jong ki ko try hey ba me yo ban tap ba me ko try ka don do ko try ka jong me ko try ba ka men sim ka ba thamai ka jong me ko try ha ka jim ka jong ki ko try hey ba ko try u satan u la le don bo ko try Jesus ka ne snam ya ka long yen ka long sam ka jong ki ko try rangi ngai ko try ba ki yo snow ka ni ka ktien ko try ka ni ka ktien ko try ka long ka jing plai loi ko try ya ka jim ka jong ki ko try Jesus ma try di tama me ko try balan plai loi ko try ya ka jim ka jong ki ko try ya ka long yen ka jong ki ko try ya ka jing shong kha ka jong ki ko try Jesus ba ngi ngat ko try Jesus mari ba me ko try ban pathamai ko try ya ka ta ka jim ka jong ki ko try Jesus ba try ba kin la ban te ko try ya ka yen ko try hello mo siang ba ki la ban te ka yen ko try ha ka kerteng ka jong mi ko try hey ba me long clear ko try Jesus jong ka yen ka jong ki ko try Jesus hey ba ko try kan wan ka jing pathamai kan wan ka jing pan kala ko try ha ka long yen ka long sem ka jong ki ko try Jesus ngi ngat ko try men le ka e ba khra ko try Jesus mangi shakri me ko try u Blei jong ki kamba ko try Jesus mangi ngat ko try me sop span ko try ye ka jing mong ko try Jesus ka bala sen shara ka jim ka jong ki ko try bar me ai ko try ka jing ye ka jong me ko try ba me yo ban te song ko try ye we pe we de khat ko try jong ka long yen ka long sem ko try Jesus da ta ka jing ye ba da ka jing suk ka jong me ko try ha ka jim ka jong ki hoi ka long yen ka long ka ba pra ko try ba bon ko try ka long yen ko try ka na ka thma ko try rai try ba me wan ha ka jim ka jong ki ko try ka jing suk ka jong me ko try kan sen sha ko try ha ka jim ka jong ki ko try Jesus ba kinom sakma shu ko try nang ne ko try shkhmat ko try rai try nang ne shkhmat ko try kin kongo ko try ka ktien ka jong me ko try Jesus kin ya ka kum ka ktien ka jong me ko try hey ba kin i ka jing ko khu ko jong me ko try ha ka jim ka jong ki ko try kum me ong ko try Jesus try ba ki khme ki khpa ki long ba kentang ko try nga ngai ko try ki khun ki long ba kentang ka yen ka long ka ba kentang ka jing shong kha ko try ka long ka ba kentang ha ba me don ko try ha ka ta ka jing em ka jong ki ko try Jesus ba ngi ai ngo ko try Jesus ba me rang i ko try ki ni ki khun ki jong me rang ai ko try ki ni ka ktien ka jong me ko try Jesus ha ka jim ka jong ki ko try Jesus ba ngai nang ni shkhmat ko try Jesus kin yo ban shakri ko try ya ka kerteng ka jong me ko try Jesus ba ngai ko try man ya lami ki ko try Jesus kum ka long yen ko try kin ang khlain ko try ban shakri ya ka kerteng ka jong me ko try ni ai ngo ko try ka ni ka sngi ko try ma me pen khia ko try ya ki long yen ko jong ni ki khun ki jong me ko try Jesus ba ngi ai ngo ko try ma me dei ma me ko try usiem ka jing suk ha ka jim ka jong ki ko try ni pan mangi dam ki ni baro ha ka kerteng ka jong Jesus Christ no panim jingi amen Yohane ka sngi habdan na pring jong fi ya ling ba ki jing pang ki jing stom ha ta ka met ka jong fi
utrai ulong no penkhia ha ka jim ka jongi ban nginget chisha ha bangi duai sho utrai da ka jinget nginget utrai un kta ban utrai un penkhia ip ha ka no ka jaka ba filan ka to ka jingpang fila ban bu ikhti ka jong fi ni ne duai ha ka ne ka po namta jong fi try Jesus ngi wan khmak ka jomi ko try ne ko po ko try ngi duai ko try Jesus tani ki khon ki jomi ko try ka ne singi ko try ki ya ling ba ka jingpang ki ya ling ba ka jing stong ko try ko ma ktien ka jomi ko try ko ong ko try bangi bukti ba pang ki yok ya try da ka jinget ko try ki bo ki to khti ko try ha to ka jaka ka ba pang ka jong ki ko try bar ga nget ko try Jesus bari ma me ko try ban kta bari ma me ko try ban pen khia ko try ko ma ktien ka jomi ko try ko ong ko try Jesus kam dan ke ibam la ban me bro ka long ka bala ko try Jesus ma me ai biang ko try ka jing pen khia ga ko try ka jing pen khia ko try ne ko po ko tuit ko try ha ka met ka jong ki ko try Jesus try ko maktien ka jobe ko try ko ang to banget bor khoi ka long ko bala ki nget ko try Jesus ka teng ka jome dong ka bo ki nget ko try ka teng ka jome ko dong ka jing pen khia limba ka jing snam ko jome ko try ha ka ne ka sking pen brai ka jing pen khia ko try ha ki de khot met ko try jing ni ki khon ki jome ko try mangi ai ngo ko try mala da blel upai ki kamba ha ka teng ka jong Jesus Christ no penem jingi amen nget ane ka sngi fi omat ya ka jing pen khia kan jam sim ma ka jing pen khia kan jado ha ka kerteng ka jong Jesus Christ ha ka jim ka jong fi par yo dod shu apeng jong fi kan ni singi filang kwa shu ki jing duai ne kwa shu ki jing slok na khtin ka jong blei pila ban phone ni ki number be fi ha ti screen ki jong fi ne fila ban wan kan du ingi chani ka office jong ka Potternet ka badan ha po apa Nongthymmai Nongkhryiem titat adu ngi sham yang pat ha ko ka singi u blei ka jing sok u blei jong ka jing command u lor ka lembat fi baro ka long yen amen